keto ka jinglum pisang nung ipi kadai ka symbolic act kalong ba ngikwa pagi pai ba kendon dia kata ka jing kamtra ya ka parti bagari ka parti ke jumla yang satu ipi hindiat kidon ki journalist hai India minta ki baong kumli ni ngemshania naga advertisement ngemshania nagi corporate sector ngemshania haga political party hendengi shania hau paiba nambar hau paiba usiu kiru kila menteri naga benta upaiba kata kanong rim joka voice of the people party kalong bagi paiba kin kam trai ya ka party but kum ban pin ikadak baga de ka party chung paiba ni pinmi ya ka tu ya bakin la ban ai ka jing kersan ke jungki hagal yang ka pisang ngim ong tu ai yo ai ka ba peace go be ban ai hoi nong yuki ka party chungi kam shania haga jing kersan bisa jungi contractor ngim shania haga jing kersan bisa jungi businessman ngim shania haga jing kersan bisa ki company ba nagjalan ni naba hindring ni shania hakata ka pangiong manginom plut bisa ka for election nang ba ngin la ban ai ka jing sekri sha upai ba